Khrist Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Jojo Nongpri, Alansius Nongpri, Khabanjaplang Kharsati, Primus Jalwa, Helena Nongpri, Michael Sion, Kenshi Nongpor, Joe George Nongpri, Julius Nongpri, Paulus Nongpri, Theresia Nongpri, Peter James Nongpri. Na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ki. Duwai na ka bynta Shanting Kurbah bad Pliang Hun Kharkrang. Duwai na ka bynta Jenny Sangriang ban ïoh ka jingkoit jingkhiah bad na hospital. Duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Phir Khardesaw, Birla Khardesaw, Nori Lyngkhoi, Norbert Lyngdoh, Cyprian Lyngkhoi, Frank Sngi Khardesaw, Emerald Khardesaw, Biona Khardesaw, Allen Khardesaw, Hamster Khardesaw, Narisha Khardesaw, Belinda Khardesaw, Dylan Lyngkhoi. Shim jingduwai samla bakhuid nombar 336. 336. To ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step. Ngin nang wanrah ka jingthmu jong ngi baroh, ka jingthmu shimet shimet, jingthmu jong ki ïing ki sem jong ngi. Duwai ruh na ka bynta baroh ki novices jong ka seng MSMHC kiban sdang retreat mynta ka sngi ha Mawroh, ba kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu lyngba kane ka retreat, ba kin pynkhreh na ka bynta ka jingsmai ban nyngkong jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki jingangnud jong ka pyrthei, ba kan don suk ka saiñ ha ka pyrthei. Ngin nang aiti ïa kane ka Ïukharist bakhuid, ba naduh ka dohnud ba ngin nang ïohmad ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor ki pop baroh kiba ngi leh. Bad U Jisu u dang kren ha ngi halor ka jing ki dak ki shin jong ka pyrthei kaba ngi dei ban shim khia, ban dup laitluid na ki pop ki sang jong ngi. Khlem tieng, khlem artatien, ngi dei ban shaniah tylli tyllan ïa U Jisu. Ngi nang duwai ba u nang ïarap ïa ngi ban bud ïa u, ban kohnguh ïa u, bad ha kaban laitluid na ki pop baroh jong kane ka pyrthei. To ngin sngewsih halor ki pop baroh kaba ngi la leh, lehse ha ka jingbakla jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat kaba sniew jong ngi, ne ka jingtharai sniew jong ngi, ne ka jingkren khana jong ngi pyrshah ïa ki hynmen ki para. Lehse ngi la leh tam ïa kiwei, ai ba U Jisu un map ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei Baroh ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh ki jingangnud jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki khynnah skul ba dang don hapdeng ki exam. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba wad ïa ki kam ki jam. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom ha ki hospital bad kiba thiah ha ïing. Khamtam eh kito baroh kibym lah ïaid, kibym lah ban ïeng, kibym lah ban kren. Bad U Jisu un nang isynei ïa ki baroh. To pynkhih ïa ka mon jong ki ringeh jong me, ngi kyrpad ko Trai, ba da kaba wad kham shitrhem ïa u soh jong ka kam Blei jong me, kin shem kham kyrhai ïa ki soh ba pynkhiah jong ka jingisynei jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Daniel nongïathuhlypa. Ha kito ki sngi u Daniel u la ong ha u Nebukhadnesar, phi la ïohi paw, ko syiem, bad ha khmih ka durmot kaba khraw, kane ka durmot kaba khraw bad kaba phyrnai haduh katta katta, ka la ïeng ha khmat jong phi, bad ka dur jong ka ka la long kaba itrim. Ka khlieh jong kane ka durmot ka la long da ka ksiar bad nylla, ka shadem bad ki ksang kti jong ka da ka rupa, ka siangkai bad ki lubong jong ka da ka rnong, ki pung kjat jong ka da u nar, bad ki sla kjat jong ka shiteng da u nar bad shiteng da ka dewbyrtha. Katba phi dang peit, la sloit ïa uwei u maw na u lum, ym da ka kti briew, bad u la pynpakhuh ïa kata ka durmot ha ki kjat jong ka, kiba da u nar bad da ka dewbyrtha. Bad u la pynpait lyngkhot lyngkhai ïa ki. Nangta u nar, ka dewbyrtha, ka rnong, ka rupa bad ka ksiar, baroh lang ki la shah pynpait lyngkhot lyngkhai, bad ki la kylla kum u stait ha ka kyntem ha ka por lyiur. Bad ka lyer ka la rong noh ïa ki kat haduh ba ym don dak ei ei shuh ïa ki. Hynrei uta u maw u la pakhuh ïa kata ka durmot, u la kylla u lum bah bad u la pyndap baroh shi pyrthei. Kane kata ka jingphohsniew. Mynta ngin ïathuh ha u syiem ïa ka jingmut jong ka. Ma phi ko syiem, u syiem jong ki syiem, haba U Blei jong ka bneng u la ai ïa ka jinglong syiem, ka bor, ka jingkhlaiñ bad ka burom, bad ha uba la pynkhamti, kat haba ki shong ïa u khun bynriew, ki mrad jong ka khlaw bad ki sim jong ka suiñ, da kaba pynlong ïa phi ban synshar halor jong ki baroh. Phi dei kata ka khlieh da ka ksiar. Hadien jong phi kan sa mih kawei pat ka hima kaba kham tlot ban ïa phi, bad nangta sa ka hima kaba lai, kaba da ka rnong, kaban synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad yn don sa ka hima kaba saw, kaba khlaiñ kum u nar, namar ba u nar u pynpait lyngkhot lyngkhai bad u pynlwet lut ïa baroh. Bad kum u nar uba pynlko na phang, un sa pynpait bad pynlko lut ïa kine kiba ha shuwa. Bad kumba phi la ïohi ïa ki sla kjat bad ki shympriah kjat kiba long shiteng da ka dewbyrtha, u nongthaw khiew bad shiteng da u nar, te kan sa long ka hima ba ïapait. Hynrei katto katne ka jingkhlaiñ jong u nar kan don ha ka. Thik kumba phi la ïohi ïa u nar ba la khleh lang bad ka dewbyrtha, bad kumba ki shympriah kjat ki long shiteng da u nar bad shiteng da ka dewbyrtha, kumta kata ka hima kan long shi bynta kaba khlaiñ bad shi bynta pat kaba tlot. Kumba phi la ïohi ïa u nar ba la khleh lang bad ka dewbyrtha, kumta ruh kin ïa milai lang ha ka poi kha poi man, hynrei kin ym ïa tylli lang, thik kumba u nar un ym ïa khleh lang bad ka dewbyrtha. Bad ha ki sngi jong kito ki syiem, U Blei jong ka bneng un sa ïeng ka hima ïa kaba yn ym yn ym lah satia ban pynjot. Lymne ïa ka bor synshar jong ka yn ih ha kawei pat u paid bynriew. Kan sa pynpait lyngkhot lyngkhai ïa baroh kine ki hima bad ban pynduh noh ïa ki. Hynrei ma ka kan neh junom. Kumba phi la ïohi ïa u maw la sloit na u lum, ym da ka kti briew, bad la pynpait lyngkhot lyngkhai ïa u nar ka rnong, ka dew byrtha ka rupa bad ïa ka ksiar. U Blei bakhraw u pynpaw ha u syiem ïa kaei kaban sa jia hadien habud. Ka jingphohsniew ka long kaba shisha, bad ka jingmut jong ka ka long kaba shai. Ka ktien jong U Trai. Nombar 654. 654. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Haba katto katne ngut ki la ïakren shaphang ka temple, kumno ba la pynitynnad ïa ka da ki maw ba kynsai bad ki jingai sngewbha, U Jisu u la ong, ïa kine kiei kiei kiba phi ïohi, ki sngi kin sa poi haba yn ym pynsah hangne uwei u maw halor uwei pat, ïa uba yn ym pyntawa. Te ki la kylli ïa u, Ko Nonghikai, lano kane kan urlong? Bad kane kan don ka dak ka shin aïu haba kane kan sdang ban jia? Te u la ong, to sumar ba phin ym shah ïalam bakla. Naba bun ki briew kin wan ha ka kyrteng jong nga da kaba ong, nga dei uta. Bad ka ïa ka la poi. Hei, wat bud ïa ki. Bad haba phi ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingkhih win, wat sheptieng. Naba kum kine kiei kiei ki dei ban jia shuwa. Hynrei ka jingkut kan ym jia shisyndon. Nangta u la ong ha ki, kawei ka jaitbynriew kan ïaleh pyrshah ïa kawei pat ka jaitbynriew. Bad kawei ka hima kan ïaleh pyrshah ïa kawei pat ka hima. Yn don ki jumai kiba shyrkhei, bad ha kylleng sawdong kin don ki nemsyniew bad ki khlam. Bad kin don ki jingtriem bad ki dak bakhraw na bneng. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew ïa ka jingpule bajrong na ka kitab Daniel, ba kren shaphang kawei ka dur mot ba la shna da ka ksiar, rupa, rnong, nar bad dewbyrta. Ka la long kaba heh, ka la long kaba itynnad, hynrei da ka bor jong uwei u maw la pynjot noh ïa kita. U maw ba la wan hiar na u lum. Kine san tylli ki nar ne ki dak ka shin jong une u mot, dur mot, ka pyni ha ngi ïa ka pyrthei shuwa ka jingwan jong U Jisu. Ka pyrthei shuwa ka jingwan jong U Jisu la shah synshar da ki briew ba don bor, da ki ri ba don bor. Bad kita ka pyrthei baroh kawei ka ailad ïa ka bor ba wan thymmai, kata ka long ka ïa jong u Nongpynim, ka ïa jong u Messiah. U maw kaba ngi ïohi ba la wan hiar na u lum, ba la pynjot ïa ka dur mot, u long U Jisu Khrist, u Messiah. Lyngba ka jingwan synshar jong U Jisu, ka pyrthei baroh kan kylla. Ïa ka jingmane bleitaw kan duh noh. Bad ki briew baroh kin phai sha kawei ka jingmut, sha kawei ka mynsiem, sha U Jisu ban mane ïa u. Ka por bad ka ïa jong u Nongpynim ka long ka por ba pynïatylli da kaba pynduh ïa kiei kiei baroh ba pyrshah ïa ka saiñdur jong U Blei. Ka ri Babilon, ka ri Persia, ka ri Greek, ka ri Roman, bad baroh kiwei pat ki ri ba don ha ka pyrthei ka ailad ïa U Jisu, ailad ïa u Messiah ban synshar. Ka hima jong U Blei. U maw u long ka dak ka shin jong ka hima U Blei. Bad baroh ka pyrthei kin pdiang bad ki pyndem ïalade ha kane ka hima, bad ki thrang ban rung ha kane ka hima da kaba ïehnoh ïa ka jingthrang jong ka pyrthei. Ka bor synshar jong kane ka pyrthei. Ngi tip, kumba ngi tip, ka ri Roman, ka ri Greek, ka ri Babilon, ka ri Persia, bad baroh kiwei pat ki ri jong ka pyrthei ki la long kiba khlaiñ bor. Hynrei kim don satia ïa U Jisu ban ai. Haba U Jisu wan, ba baroh kita ka bor bad ka jingitynnad kan sa duh. Kane ka long ka jingkhot jong U Jisu ïa ngi baroh. Bad U Jisu u kren ha ka gospel shaphang ka dak ka shin, shaphang ka jingwan jong u Nongpynim, shaphang ka jingjot jong kiei kiei baroh, shaphang ka dak ka shin jong ka pyrthei kaba pyntieng ïa ngi. Hynrei U Jisu u dang ai mynsiem ïa ngi. Ngim dei ban ngeit ha ki briew kiba wan ha ngi ban ong, nga dei uta, nga dei u Nongpynim, nga long u nongïathuhlypa, nga la ïoh bor kyrpang na U Jisu. Nga la ïohsngew na U Jisu ba kren kumne kumta ter ter. Ngim dei ban ngeit. Balei? U Jisu hi u long u Messiah, bad U Jisu hi u long u Khun U Blei, bad ha U Jisu don lut ka bor ban bishar ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Bad U Blei U Kpa um ju ai ïa kane ka jingtip wat ïa U Jisu halor ka jingkut noh jong ka pyrthei. Hooid, U Jisu u long Messiah, U Jisu u long Nongpynim, hynrei ka jingkut bad ka jingwai jong ka pyrthei ka don ha ka jingtip ba marwei jong U Blei U Kpa. Ba hynrei U Jisu u ong, ngi dei ban long kiba husiar ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban shim khia ïa ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba pynkhreh ha ka jingim jong ngi haba wan kata ka por jong ka jingwai ka pyrthei. Hynrei kaei kaba dang jia ha kane ka pyrthei mynta, kum ri Babilon, kum ri Roman, ri Greek, ri Persia, bad kiwei pat ki ri sawdong, don bun ki briew ki pyrshang ban long ki nongïathuhlypa ne ki Messiah ba ki tip lut na dong sha dong. Bad U Jisu u ong, kam lah ban long. Kam lah ban long kumta. Na kata ka daw ngi ïohsngew bun ki briew ki kyndit kynsan bad ki wan ong, oh, ka la jan de ka jingwai noh ka pyrthei, ngim dei ban ngeit. Namar ngi dei ban ngeit ha U Jisu, ym dei ïa ki briew ba wan ïathuhlypa. Hooid, hapoh jong ngi iwei pa iwei, lyngba ka baptisma ngi don lai tylli ki kyrdan kaba U Blei hi u la buh hapoh jong ngi, ka jinglong ban long nongïathuhlypa, jinglong ban long syiem, bad jinglong ban long lyngdoh. Bad kane ka bor ka dei ban ïarap ïa ngi ban sngewthuh bad shemphang bad ban im ïa ka jingim ba riewblei da kaba synshar ïa ka pyrthei sawdong jong ngi kum u syiem. Bad ngi dei ban don ruh ïa kata ka jingthrang hapoh jong ngi kum u nongïathuhlypa ban wad ïa ka jingshisha. Ki nongïathuhlypa kim ju sngap ïano ïano, lait noh U Blei laiwei. Bad ïa ka khubor ka wan na U Blei ki la ïathuh sha ki briew. Ym dei ïa kaba khar nangne nangtai. Bad ha kajuh ka dur kum u lyngdoh ngi dei ban mane ïa U Blei. Ka jinglong lyngdoh ka long ban mane ïa U Blei bad ban ïarap ïa kiwei ruh ban mane lang ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi pyntreikam ïa kane baroh lai tylli ki kyrdan kaba ngi la ïoh pdiang lyngba ka baptisma, ngi lah ban bishar ïa ka pyrthei sawdong jong ngi. Bad ngin ym tieng haba ngi ïohsngew ki briew ki wan ban ong, nga dei U Khrist, bad nga la ïoh ïa kane ka khubor, bad nga la ïohi paw, bad kan sa jia kumne kumtai. Ngin ym donkam ban tieng, ne ngin ym donkam ban artatien ïa ka gospel. Ngi ngeit ïa U Jisu, ym ïa kita ki briew kiba wan ban pyntieng ha kaba ong ki la ïoh khubor kyndit kynsan. Namar U Blei um ju ai khubor kumne ïano ïano ban pyntieng ïa ngi ne pynkhuslai ïa ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka gospel U Jisu kren shai kdar halor ka jingwai jong ka pyrthei. Bad U Jisu u ong, haba phi ïohsngew bad phi ïohi ki dak ki shin sawdong jong phi, pynkhreh ïa lade, pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingwan jong U Nongpynim. Pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingdon jong U Blei hapoh jong ngi. Ngi dei ban kham jan bad U Jisu. Bad baroh ki dak ki shin sawdong jong ngi ka dei ban ïarap ïa ngi ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Ki baroh ki dak ki shin ka long ka jingïarap ïa ngi ban ïaine bad U Khrist ha ka jingim jong ngi. Bad namar balei? Tang U Jisu marwei u long U Nongpynim jong ka pyrthei. Uta u maw ba la wan tyllun na ka kynjang jong u lum, ba la pynkyllon ïa baroh ki ri bad ki hima. U don ka bor ban pynkyllon baroh ki jingmane blei thaw jong ka pyrthei. U don ka bor halor baroh ki jinghikai kynriang jong kane ka pyrthei. U don ka bor halor baroh ki jinglong jong ka pyrthei. Ïa u ngi pdiang, ïa u ngi mane, ïa u ngi ïeit, ïa u ngi shaniah, tang ha u ngin im barabor ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, lyngba kane ka jingpule, to ngin nang duwai ba U Jisu un nang pynshai shuh shuh ïa ngi da ka bor jong u, da ka jingïeit jong u, da ka jingisynei jong u, khlem kohnguh, khlem sngap ïano ïano, ïaid ïa ka lynti kaba dei. Na kata ka daw ngi dei ban sumar bha na kino kino ki briew ki wan ong ïa ngi ruh, ha ka jingim jong ngi, ha ka jingngeit jong ngi ngi don jingpynim. Ba don bun ki briew ki ngeit beit ïa kum kine ki briew. Ngi dei ban don ka mynsiem barabor ban shaniah tylli tyllan ha ka Balang Bakhuid. Namar ha ka Balang Bakhuid ngi ïoh lut ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu. Ym dei na kino kino ki briew ki wan kyndit kynsan ban ong hangne ngin ïoh jingpynim. Lada phim bud ïa ngi phin ym ïoh jinglaitluid. Kine baroh ki long ki nongïathuhlypa ba lamler. Jisu ba ïeit, ngi aiti ha me ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, me nang hikai ïa ngi ban ïaid ïa ka lynti kaba dei, ba ngin ym bakla lynti ha khmat kino kino ki jinghikai bakla sawdong jong ngi. Namar me long U Blei ba shisha, uba don ka bor halor kiei kiei baroh, halor ki hima baroh, halor ki jinghikai baroh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngi phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beit hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 376. To ïa duwai, ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Ko Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh kaba burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang, ko Trai, ïa ki jingtyrwa ba kyntang, ïa kiba me hukum ïa ngi ban aiti kyntang ha ka kyrteng jong me. Bad to pynlong ïa ngi barabor kiba kohnguh ïa ki hukum jong me, khnang ba lyngba kine ki jingai yn pdiang ïa ngi da ka jingïeit sbun jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki bor ka bneng, bad ki seraphim ba la kyrkhu. Ki ïamane ryngkat da ka jingkmen, ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. To ngin duwai da ka jingriewblei ba ngin long kiba skhem ha ka jingngeit ha khmat kino kino ki bor jong ka pyrthei. Ngin long ki khun ba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid sha ka jingshisha, ban kyntiew ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ha ka balang jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la priang ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo u Papa bakhuid jong ngi, Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, ka Alexandrina bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, jingthmu shimet shimet, kumjuh ruh jingthmu jong ka balang, jingthmu jong ki khynnah kiba dang thoh exam, duwai ruh kyrpad na ka bynta ka retreat kaba ngin sdang mynta ka sngi na ka bynta ki MSMHC novices ha Shillong, ba ka bor Jisu kan paw ha ki katba nang ïalap ktien U Trai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngi lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingaiei jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khmih U Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Trai Jisu. Ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi thrang ïa me. Ba me long U Blei jong ngi, ba me long Messiah jong ngi. Me long u nongpynim ba marwei jong ka pyrthei. Jisu, pynkhuid ïa ngi. Katba ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka communion bakhuid bad communion mynsiem, ha ka jingthrang jong ngi, ha ka jingïeit shitrhem jong ngi, me la jied ïa ngi ban long ki jong me. Jisu, kyntiew burom ïa ngi baroh halor kiei kiei baroh sawdong jong ngi, halor ki jingpang jong ngi, halor ki jingshitom jong ngi, halor ki jingjynjar jong ngi, halor ka bor synshar jong kane ka pyrthei. Jisu, ïada sumar ïa ngi ba ngin dup lah ban jop halor baroh kiei kiei baroh. Namar me long U Blei uba pyntyllun ïa kiei kiei baroh, ba me long U Blei uba pynjot ïa kiei kiei baroh. Ai bor ïa ngi Jisu, synshar ïa ngi Jisu, ba ngin ym kohnguh ïa kano kano ka bor jong ka pyrthei, ba ngin long ki khun ba janai kiba khuid jong me, ba ngin long ki khun kiba kynsai jong me, ha kaban kyntiew ïa me man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynkhuid pynkhiah ïa ngi ko Jisu, ïada sumar ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ngi duwai ka jingduwai Jubili, ba ngin nang thrang ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor baroh, ha kaba shim bynta ka kham isynei mynta ka sngi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tala ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ha la lang kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ko Blei badonbor baroh, ba ïa kito ha kiba me ai ïa ka jingkmen ban ïoh bynta ha ka jingmaïa jingblei, men ym shah lano lano ruh ba kin khlad na me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 435. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Ba la long ba mynnyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.